kawai na kilat pathai khubor hakari ka news 18 kabalali lum khubor ya ka jingwan poi kamet ura jaragu bhansi haka yingsa jong u ha indoor bat kane kilat pathai khubor kalayoru ban yakren bat uwei ubru ubawan singolem syaka ying uraja hak bangimla bantip la udai ubahing hasem lane udai uparasinong parathau ne umarjan marpa ne dai ubami khmat yakano kano kanun seng handrai haka jinga kren jong u syaka ne kilat pathai khubor ula kren jot yaka jylla Meghalaya dakaboong baka jylla Meghalaya kitu kilute bat sairu yakit khwat met kibriu ban khai nangta ula kren premru yaka sorkar Meghalaya dakaboong Meghalaya Murdabad ula dawa naka sorkar India ban pha daka CBI lemkumta ula byrngem dakaboong ka Madhya Pradesh kan leit pynjot yaka Meghalaya kane ka jingkren jong new brew kadai ka jingkren penshit bat kadai ka jingkren kabala bankta yakin nong Meghalaya kibadon hakibanta baper jongka jylla Madhya Pradesh kumta hato ka jingkren jong new brew kala poin em hakatendong skor jongka sorkar Meghalaya khanang ban husiar yaki samla pule lane kibriu kibatrei bakta hakatai ka jylla khanang bakin nom shakta haka jingkren jong new brew kibabun kibriu nakiwei pat ki jylla bat nakiwei pat kiri kibawan jingokai sya jylla Meghalaya kijupen pau lengba haki social media baka jylla Meghalaya kadai ka jaka ka basingan bha bat ki kenturu yaki turis baki dai ban wan bai syane namar kadai ka jylla ka basingan kumta ka jingkeno jong utai ubriu na Madhya Pradesh kabu jingma yaki briu jong ka jylla Meghalaya kibasa hakatai ka jylla एक बात